To ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei ba ngan ïoh ban sdang biang ïa kane ka jingkren kaba nga la sdang ha ka Voice kaba 169, ka part 1. Bad mynta ka sngi ngan sdang biang ïa kane ka jingkren da kaba nga bteng ïa kajuh hi, kata ka dei kaba nga ai kyrteng Shano Phi Don Mynta. Haba nga kren ïa kane nga ngeit nga la dep ong lypa ïa phi ba khyndiat ka kham long kaba kham jylliew ha ka por ba nga hikai ïa kane naduh ba sdang. Hynrei nga ngeit ngan ym ïalam ïa phi sha kaba kyllain sha kaba eh. Katba lah hi nga la pynkhreh ba kane ka jingkren kan ïarap lang ïa phi ba dang shu sdang. Bad kumjuh ruh ïa kiba la shakri ïa U Blei la kham slem. Namar kane kaba nga kren ïa phi kaba ong Shano Phi Don Mynta, nga kren ha kane ka por na ka bynta jong kito ki bym pat shakri ïa U Blei. Bad kham kyrpang ruh nga kren kham bun ha ka jingïadei bad ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei kiba la long Khristan lane kita kiba la shakri ïa U Blei. Te nga la kren ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng Shano Phi Don Mynta. Ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli, kaba nga la dep ong ba mynshuwa nga don ka jingsngew lyngngoh balei U Blei u kylli ïa u Adam, shano me don? Namar U Blei u tip lut ïa ki briew baroh. Hynrei hadien ba nga la kren nga ngeit phi sngewthuh ba U Blei u dei U Blei uba haba u kylli ka mut u sngewthuh ïa kaei kaba u kylli. Bad ngan ong ïa phi kumne mynta ka sngi da kaba nga bteng ïa kane kajuh ka jinghikai, ba lada phi sngewthuh bha ïa kane ka jingkylli U Blei, kaba U Blei u kylli ïa u Adam, shano me don mynta, kan ïarap ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin tip ïa ka jaka kaba nga bad ma phi ngi don. Namar teng teng ngi shakri ïa U Blei, ngi khlem don ha ka jaka kaba U Blei u kwah. Ngi khlem don ha ka jaka kaba U Blei u thmu lane kaba U Blei u plan ïa ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw haba nga kren ïa kane ka jinghikai, kane ka dei kaba nga kwah ngan da ban bha ïa kane ka jinghikai. Ngan da kren kham bniah ruh ïa ka, lehse nga kwah ba ngan da pyni shai ïa phi ba phin da pyrkhat bha ïa kane ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Adam. Ka dei ka jingkylli kaba ha kawei ka liang sngew kumba U Blei u rit u long kum u briew, ha kawei ka liang pat lada phi kylli bha ka mut, lada phi ïit bha ïa kane ka jingkylli kan hikai ïa phi ba phin sngewthuh kaei ka jingmut ba U Blei u kylli kane ka jingkylli. Kawei na kiba nga sngewthuh ma nga ka dei ba haba U Blei u kylli ïa u Adam, shaei me don, kaba mut u Adam u khlem don shuh ha ka jaka kaba U Blei u buh ïa u. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi hangne. Bun na pdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba U Blei u khlem don, u khlem plan ïa phi. Don na pdeng jong phi, phi khlem pat shakri ïa U Blei. Lehse nga kren khyndiat na ka bynta kito ki bym pat aiti. Phim pat shem ïa U Jisu Khrist. Phim pat ïaid bad U Blei. Lehse phi don ha ka jaka kaba U Blei u wad ïa phi, um kwah phin don ha ka pyrthei, um kwah phin don ha ka jaka jong ka pop, um kwah phin don ha ka jaka kaba u Soitan u ïalam ïa phi. U Blei u kwah ban rah ïa phi sha ka jaka kaba dei. Ba lada phi don ha ka jaka ka bym dei, U Blei u kwah ïa phi mynta ka sngi ba phin ong, Trai, nga ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me, nga tip ba me wan wad ïa nga. Phi tip U Blei u dei uba long kumta. Haduh katta U Blei u pynrit ïa lade ha khmat jong u Adam bad ka Im. Dei U Blei uba wad ïa u Adam bad ka Im, ym dei u Adam uba wad ïa U Blei. U Adam bad ka Im da ki la leh pop ki buhrieh ïa lade na U Blei, hynrei dei U Blei uba leit wad ïa ki. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Na kata ka daw phi pule ka pharshi kaba U Jisu u kren ha u Lukas ka lynnong kaba 15. Phi pule dkhot ba nyngkong u kren shaphang ka pharshi jong ka langbrot kaba jah noh. U kren shaphang ka suka kaba jah noh. U kren shaphang khun sarong awria uba la jah noh. Bad baroh lai kine ki dei kiba U Blei u shim biang ïa ki. Ki wan phai pat, ki poi biang ha ka jaka kaba dei. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Uta u dei U Blei uba ngi shakri, U Blei um dei uba ïehnoh ïa ngi. Ki briew ki lah ban klet ïa phi. Ka Baibl ka ong, kitab Isaïah, ka kmie kaba ai buiñ ïa la jong i khun ka lah ban klet ïa ki. Hynrei U Blei un ym klet ïa nga bad ïa phi da lei lei ruh. Lada phi don ha ka jaka kaba ka jingim jong phi ka long ha ka pop, lada phi don ha ka jaka kaba ka jingim jong phi ka don hapdeng ka jingteh mraw jong ka drugs, jong ka kiad, jong ka jingmlien basniew, lada phi don ha ka jaka kaba phi ïaid ïa ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei, phi don ha ka jaka ba ka jingim jong phi ka phet jngai na U Blei, nga kren ïa kane na ka bynta jong phi mynta ka sngi ba U Blei u wad ïa phi. Bad u dang ïai wad haduh mynta ka sngi. Ai ba haba phi ïohsngew ïa kane ka jingkren, ai ba mynta ka sngi phin ong Trai, ïalam ïa nga, ktah biang ïa nga, rah biang Trai ïa nga sha ka jaka kaba nga dei ban don. Bad kata ka dei kaba nyngkong kaba nga kren khyndiat ha kane ka por na ka bynta kito ki bym pat shem ïa ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. U Blei um kwah ba phin leit sha dujok. U Blei um kwah ba phin jot noh ïa kane ka jingim ha kane ka pyrthei. U Blei u kwah ban buh ïa phi ha ka jaka kaba phin long ready, ba ba U Trai u wan phin ïashem bad u, ba phin ïoh leit bad u sha kiba bymjukut. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Ba U Blei haba u kylli, shano phi don mynta? Ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli kiba bun ki briew. To mynta ka sngi nga kwah ngan bteng ïa kane ka jinghikai da kaba nga kren ïa kane kajuh ka ktien, shano phi don mynta. Nga ong ïa phi ba haba U Blei u leit wad ïa u Adam bad ka Im, ki dei ki briew ki jong u, ki briew kiba nyngkong tam ha ka Baibl kiba U Blei u thaw. Bad u buh ïa ki ha ka jaka kaba, lah ban ong noh, ka jaka kaba khraw palat, ka position ne se kaba nga lah ngan ong ka dei kaba ym lah ban mutdur ïa ka jingdon, ïa ka jaka kaba U Blei u buh, namar u buh ïa u Adam ha ka jaka, nga kwah phin sngap ba u buh ïa u ha ka jaka jong ka Eden. Eden ka kren shaphang ka jingsuk ka jong U Blei. Shi ngan ym da batai eh ïa ka Eden baroh, hooid phi sngewthuh ïa ka kper Eden, nga la dep kren ba ka dei ka jaka kaba U Blei u wanrah ïa ka hima ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Bad hangto ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad kaba nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi ka dei, kaba ngan kylli biang ïa phi ha kane ka por ka dei, hato ngi don ne em ha ka Eden kaba kynja mynsiem mynta? Lada ngi la kam ïa lade ba ngi dei ki Khristan. Lada phi ong nga la don ha kata ka niam, nga la don ha kata ka niam, nga la don ha kata ka balang, nga la don ha kata ka balang, nga la shakri ïa U Blei, nga la leit jingïaseng, nga long kumta. Ïa kata ngam kren, kaba nga kren mynta ka sngi ka dei kane ka jingkylli, hato ngi don ne em ha Eden? Phi, haba nga kylli ïa kane ka jingkylli kaba U Blei u wan wad ïa u Adam, ma u buh ïa u ha Eden. Ynda u wan wad, u wan wad ha Eden, bad haba um shem ïa u ha Eden u kylli u ong, shano me don mynta? Bad haduh mynta ka sngi nga kwah ngan kylli, hato ngi don ne em ha Eden? Phi, kane kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh kaei ka Eden. Namar ka jinglong Khristan kaba shisha ka shong tang hangta. Phi, ka jinglong Khristan kam dei ha ka met. Ka jinglong Khristan kam dei ba phi don ha ka register balang. Ka jinglong Khristan kam dei ba phi ong nga la leit pynbaptis hangta. Ka jinglong Khristan kam dei ba phi ong nga hiar pateng nangta. Ka jinglong Khristan kam dei tang kumta. Ka jinglong Khristan, kita baroh ki dei ki kam ka doh kiba ngi ong ngi don ha kata ka balang, ngi don ha kata ka niam, hynrei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Adam ka dei, kaba u kylli ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi, hato ngi don ne em ha ka jaka kaba U Blei u kwah? Bad kata ka dei ka Eden kaba kynja mynsiem. Phi, dei hangta ngan ong ïa phi mynta ka sngi. Nga la kren ïa phi kaei ka Eden, ka Eden ka dei ka dohnud jong nga bad jong phi. Kaba U Blei u kwah ban wanrah biang ïa ka hima ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi. U da kwah, u da kwah U Blei ban pynlong ïa ka jingim ka jong ngi ka Eden, kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw kham bun sien hi ngi poi ha ka jaka kaba eh. Namar ngim sngewthuh bha ïa kane ka ktien. Ngim da sngewthuh shai ruh ïa kane ka jingmut jong ka. Bad nga la pynshai ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei, ka jingkren jong nga kaba la dep. Ba nga ong ïa phi haba U Jisu u kren ïa kane ka ktien, u ong ka Eden, u kren ka Eden. Nga ong ïa phi haba u wan sha kane ka pyrthei, phi pule na ka Baibl, U Jisu haba u wan sha kane ka pyrthei, kawei kaba U Jisu u kwah ïa ki briew ka dei, ynda u wan sha kane ka pyrthei u ong beit nga kwah ban wanrah ïa ka hima ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. U duwai ruh ïa kata, u kren ïa kata man la ka por. Ki Pharisi ki kylli ïa u man la ka por, ki ong ïa U Jisu, mo ïa kito ki ktien, ko Trai, kaei ka hima ka jong me, kaei ka hima ka jong me? Phin lap barabor ba U Jisu haba u kren ïa kane, u kren beit shaphang ka hima ka jong U Blei kaba long ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Na kata ka daw nga kwah nga ruh ngan kren mynta ka sngi, hangno ka don ka hima ka jong U Blei? Ka hima ka jong U Blei ka don ha ka dohnud jong phi. Bad kumno ka dohnud jong phi ka long? Ka dei ka Eden kaba U Blei u wanrah biang hadien ba U Jisu u ïap halor ka diengphna. Bad U Jisu u kwah ïa ka ban, ma u kwah ïa ka ban pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin lah ïa ka ba ngin ïoh biang ïa ka Eden ha ka dohnud jong ngi. Phi, haba kren ïa ka Eden, ngan shu pynshai ïa phi khyndiat. Sngap ba ka kren ïa ka dohnud jong ngi. Phin da pule na ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 11. To ngan pule ka kitab Esekiel lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 19, ka dei kane kaba U Blei u kwah ha ka jingshisha. Lada phin pule kitab Esekiel lynnong kaba 11, sngewthuh bha, ka kren shaphang Ka New Covenant, ka jutang kaba thymmai. Haba ong ka jutang kaba thymmai, ka la don lypa naduh ka Testament kaba rim. Ka jutang kaba thymmai ka mut ïa u tip ïa kane u la kren lypa na ka bynta ka jingwan ka jong u Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Namar u Jisu wan sha kane ka pyrthei u wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. Bad ha ka jutang kaba thymmai u ong ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 19 u ong, ngan ai ha ki da kawei pat ka dohnud, ngan buh da ka mynsiem kaba thymmai hapoh jong ki, bad ngan weng noh ïa ki dohnud maw na ka dohnud jong ki, bad ngan ai da ka dohnud doh ha ki. Phi, kaba mut ynda haba U Blei u wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. Mynta ngi don ha ka jutang kaba thymmai. Ngim don shuh ha ka jutang kaba rim. Ka jutang kaba rim ka dei kaba U Blei u leh kumno, u thoh ïa ka, ma, u thoh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki tablets, ha ki maw lyngkniaw. Hynrei mynta ong ka ktien ka jong U Blei, haba U Blei u wanrah ïa ka jutang kaba thymmai, um thoh shuh ïa ka ktien U Blei ha ki tablets, ki maw, kito ki maw lyngkniaw, u thoh ha ka doh lyngkniaw jong ka dohnud jong ngi. Ka kham jylliew kata ka ktien, hynrei nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, ba kane ka dei kaba donkam tam lada phi kwah ban sngewthuh ha ka jingshakri ïa U Blei, phi dei phin sngewthuh bha ïa kane. Ba U Blei um kwah shuh ban thoh ïa ngi ïa kaba ngin ïa mane Blei. Phi, da phi pule, to ngin ïa pule khyndiat ïa kane ka jutang kaba thymmai, da phi pule ka jutang kaba thymmai na ka kitab Esekiel, ka lynnong kaba 11, phin lap ïa kane, ha kane ka jutang kaba thymmai u kren u ong, ngan pule biang dkhot kaba 19 u ong, ngan ai ki kawei ka dohnud, ngan buh da kawei ka dohnud kaba thymmai hapoh jong ki, bad ngan weng noh ïa ka dohnud maw na ka doh jong ki, bad ngan ai da ka dohnud doh ha ki. Kane ka dei ka jutang kaba thymmai, ka mut ïa kane ka jutang kaba thymmai. Da phi pule na kane ka dkhot kaba, da phi pule na ka shithi sha ki Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 3. Lada phin pule na ka dkhot kaba 3 ka ong kumne, kiba paw shynna ba phi long ka shithi U Khrist kaba la trei minot da ngi, ïa kaba la thoh ym da ka sia, hynrei da U Mynsiem U Blei uba im, ym ha ki maw lyngkniap, hynrei ha ki doh lyngkniap ka dohnud jong ngi. Kane ka dei ka jutang kaba thymmai. Sa pule lut ïa kane u ong, U Blei u la pynbeit ïa ngi ba ngin long ki nongïalap ïa ka jutang kaba thymmai. Ym ki jong ka dak, ym dei ba u shu thoh da ka dak, hynrei ki jong U Mynsiem, namar U Mynsiem u pynim ka dak ka pynïap, ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ba ngan hikai ïa phi kane, ka kham jylliew kane ka por ïa ka jinglong Khristan. Nga ong ïa phi, haba U Jisu wan sha kane ka pyrthei, wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. U la dep kren naduh kitab Esekiel lynnong kaba 11, dkhot ba 19, ïa ka jutang kaba thymmai. Bad ka jutang kaba thymmai ka dei u wanrah biang ïa ka dohnud jong ngi ba kan long ka Eden kaba kynja mynsiem. Lada phi kwah ban tip kaei ka Eden, ka Eden ka dei ka bym don jingïap. Ka Eden ka dei ka bym don jingtieng. Lada phi shong ha Eden, lada don dictionary ha Eden. Sngap ha. Lada don dictionary ha Eden, ba u Adam u hap ban peit dictionary. Ha Eden kan ym don hapoh ka dictionary jong u Adam. Kan ym don ka dictionary jong ka ktien ïap. Kan ym don ka dictionary jong ka ktien tieng lane sheptieng. Kan ym don ka dictionary jong ka jingkhuslai. Kan ym don ka dictionary jong ka ktien jingpang. Kan ym don ha ka dictionary ka jong u Adam, kan jah shibun ba kiba don mynta ha ka dictionary pyrthei kin ym don ha Eden. Ha ka dictionary ka jong u Adam kan don beit, kan jah lut kita ki ktien. Ka jingtieng, ka jingïap, ka jingpang, ka jingkhuslai. Mo, ka jingtymmen, ka ktien tymmen ruh kam don hapoh ka, ka ktien tymmen ruh kam don ha ka dictionary ka jong u Adam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Adam u im ha Eden, ka jaka kaba lah ban ong um tip ei ei ruh em ïa kita kiei kiei. Ïa kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei u Adam um tip, u tip tang kiei kiei ki jong U Blei. Kata ka dei ka Eden. Phi, dei na kata ka daw lada nga kren ïa ka dohnud jong ngi ba ka dei ka Eden. U Jisu u kren ïa kane ka ktien, u ong na ka dohnud ki mih noh ki jingpyrkhat kiba bymman, ka jingbaklim, kaba ïakai kynthei, kaba tuh, kaba, mo, kaba pynïap briew, kaba kita ki mih na ka dohnud. Ba kita ki pyntngit ïa u briew. Dei na kata ka daw ha ka Testament kaba thymmai, ka jutang kaba thymmai, U Blei u deal shuwa ïa ka dohnud jong ngi. Ba U Blei ynda ba ngi kylla kaba mut, une kren ïa ka jinglong Khristan. Nai ong nga la long niam, nga la long Khristan, ngan ong biang ïa phi kata ka ktien. Hangne ngan kren, hato phi don, hangno mynta, hangno phi don. Phi la long Khristan, dei ka dohnud jong phi ka bishni ïa ki briew. Phi la long Khristan, dei ka dohnud jong phi kam la shah ïa kiwei. Phi la long Khristan, dei ka dohnud jong phi ka dang wad burom. Phi la long Khristan, hynrei ka dohnud jong phi ka dang kwah spah, ka dohnud jong phi ka dang kwah ïa kiei kiei kiba kynja doh, kiba kynja pyrthei. Lada ka dohnud jong phi ka dang long kumta, da check ba ïoh phi khlem don ha ka jaka kaba U Blei u kwah. Namar u kwah ïa ka dohnud jong phi ba kan long ka Eden. Bad lada u khlem ïoh rah U Blei ïa phi ha ka Eden kaba kynja mynsiem, mynta ka sngi nga kwah ba phin ong, Trai, hikai ïa nga ba ngan shem biang ïa ka Eden. Ai biang ïa ka dohnud jong nga ba ngan shem ïa ka Eden. Namar ka Eden ka dei ka jaka kaba don ka jingsuk, kaba don hangta ka jaka jong ka jingkmen, ka jaka jong ka jingkyrmen, ka jaka jong ka jing, mo ngan ong kumne, ka jaka ha kaba ka don kaei kaei kaba khraw hangta. Bad haba nga kren nyngkong ha kane ka por, nga kren ïa ka jinglong mynsiem. Phi, haba nga kren shaphang une u Adam uba kynja mynsiem, nga la kren ïa phi ha kato ka voice kaba 169, ba u Adam uba kynja mynsiem dei u briew ba la kha pat ha ka dohnud jong ngi. Phi, da phi pule kane phin lap na ka ktien ka jong U Blei ba une u briew uba hapoh ka dohnud jong ngi u dei uba long uba khuid, u dei uba long innocent, ba ong ka ktien English, uba lui lui, u bym tip ei ei ïa kaei kaei ruh, u bym tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Ïa kaba U Blei u la buh ïa u dieng adong ha ka kper Eden, u ong, men ym ktah na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Bad une u briew uba kynja mynsiem um tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Ta ka daw nga la pule ïa phi mynne, ha kato ka sngi, ha kato ka voice kaba nga la dep kren ïa kane ka jingkren, nga la pyni ïa phi na kato ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong. Phi kynmaw nga la pyni ïa phi ba u ong, uta uba la kha na U Blei. Mo, shithi sha u Ïoannis ba nyngkong, lynnong ba 3, ka dkhot kaba 9 ka ong, uwei pa uwei baroh uba la kha na U Blei um ju leh ïa ka pop, naba u symbai jong u u ïaisah hapoh jong u, um lah ban ïai leh pop naba la kha ïa u na U Blei. Kane ka mut la kha ïa uta u briew ba hapoh ka dohnud jong ngi, uta u inner man, uta u briew ba kynja mynsiem, la kha ha ka dohnud, la buh ïa une u briew ba kynja mynsiem ha kane ka Eden kaba long ka dohnud jong ngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, une u briew ba hapoh ka dohnud jong ngi u dei uba kordor. Une um tip ïa ka pop, u long innocent, u long kum u Adam, um tip ïa ka ïap, um tip, kaba tip dei tang ka khlieh jong ngi. Nga kwah ba dei hangta phin lap ba kiba long Khristan kham bun sien ngi pyrkhat ïa ka khlieh, ngi kit khia palat ïa kane ka met, ngi ïa pynshang pynbiang palat ïa kane ka met, nangta dei ngi ïa wad. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Paul u la dep ong te, 2 Korinth lynnong kaba 4, dkhot ba 16, nga la dep pule ïa phi katno sien shuh, nga la pule bad mynta ngan ong biang shisien, u ong, la ka long ba u briew ba habar jong nga u la nang jot, nang jot pynban u briew ba hapoh jong nga u la nang shait ha la ka sngi. Bad kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba shisha kaba U Blei u wad ïa ngi ha kine ki sngi. Um kwah eh ba ngin ïa biang ka, mo, ngi don ka personality, ngi don ka rukom ka mind long briew kaba i khlaiñ. Ïa kata ai nguh ïa U Blei, lada phi don ka dur ka dar kaba bhabriew, hynrei U Blei u kwah ïa u briew ba hapoh jong phi. Phim tip, u ong kumne ha ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong, haba u kren ïa ki riew kynthei, haba u kren ïa ki kynthei, u ong kumne. Peit, ngan da pule ïa phi na ka shithi sha u Petros. Sngap, ngan pule na ka shithi sha u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, to ngin ïa pule, u ong kumne ïa ki kynthei, u ong na ka dkhot kaba, to ngan pule na ka dkhot kaba 3. Phi pule na ka shithi sha u Petros kaba nyngkong, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3, u ong, ha ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, u ong kumne. Kiba ka jingpyni bha jong ki to ai ba kan ym long tang kata kaba shabar, kaba shabar, kaba shabar. Kaba long ka jingthaiñ shñiuh, kaba deng ki jingdeng ksiar lane kaba kup jaiñkup. Wat la sngewthuh bakla ïa kane ka dkhot, don ki briew ba hikai bakla ïa kane. Kiba misinterpret ïa kane, kiba ong ba kam dei ïa ngi ban deng ksiar, kam dei ïa ngi ban thaiñ shñiuh. Te lada phim thaiñ shñiuh te phi wan rynjang ïa jingseng, te kata dei kaba bakla. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei kaba ijli, kaba isih, phi ïeng rwai, phi ïeng kren ryngkat bad ka shñiuh kaba rynjang. Kata ka dei kaba isih. U Blei, u Petros hangne u thoh ïa kane, kam mut ba u khang, u ong kan ym long tang kaba shabar. Namar bun sien u ïohi ba ngi pyrkhat tang ïa kaba shabar. Ngi pynitynnad ïa ki shñiuh, ngi pynitynnad ïa ki jaiñkup, ngi make up, ngi deng ki ksiar ki rupa. Kane kam dei kaba bakla ba phi deng ksiar deng rupa. Don kiba hikai bym bit ban deng ksiar namar ba ki Jiw ha kato ka por ba ki, mo, U Blei u phah loit lut ïa ka ksiar jong ki ba kin tei ïa kato ka tabernacle. Nga kwah ngan ong ïa phi, phim tip ba ynda ki mih ki Israel na ri Egypt, dei U Blei uba hukum ïa ki nong Egypt baroh khoit ba kin loit lut ïa ka ksiar ka ksah baroh ban ai ki Egypt. Dei U Blei uba pynlong, u ong kin ïa mih bad ka spah kaba bun. Mynta nga ïohsngew don ki briew ba hikai nangne ba ong bym bit deng ksiar deng rupa. Ngam don por ngan kren ïa kata, hynrei da pule bha ïa ka Bible. Phi, u ong hangne, ngan pule biang, u ong ba ka jingpyni bha lane ka jingpynitynnad jong ki kynthei, ai kan ym long tang kaba shabar, kaba thaiñ shñiuh, kaba deng ki jingdeng ksiar, kaba kup ki jaiñkup. Kane um kwah tang ïa kaba shabar. Lada phi leh ïa kaba shabar, ai ba u briew ba hapoh, u ong kumne, Hynrei to ai ba kan long uta u briew uba rieh jong ka dohnud, ba ka jingpyni bha lane ka jingpyni itynnad ka bamsep ka jong ka mynsiem ba jemnud, ba jar jar, kaba long ha khmat U Blei, kaba kordor eh dei kata keiñ. Kaba U Blei u kwah ïa uta uba rieh, u briew uba rieh jong ka dohnud, uta keiñ u dei u briew uba rieh jong ka dohnud, ba phin pyni itynnad ïa uta ruh. Ba phin ym klet lada phi thaiñ shñiuh, da leh bha ruh ïa u briew ba hapoh. Lada phi riam bha, da pynriam bha ruh ïa u briew ba hapoh. Lada phi bsa bha ïa u briew ba habar, bsa bha ïa u briew ba hapoh. Namar ka jinglong mynsiem ka dei ba phi don ka dohnud kaba long ka Eden. Bad ba une u briew ba kynja mynsiem, uba long u Adam uba kynja mynsiem, uba la kha hapoh jong phi, u dei ban long uba ka Baibl ka ong, uba long ka jingjemnud, ka jingjarjar, bad ka jinglong riewblei kaba kordor eh ha khmat jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Hato ngi don ne em ha Eden mynta ka sngi? Hato ngi don ne em ba ka dohnud jong ngi ka la kylla kaba mut? Hato ngi la pynshong ne em ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi hapdeng? Namar ha Eden phin lap ïa u dieng jong ka jingim, u don ha center, don hapdeng. Uei u dieng jong ka jingim? U dieng jong ka jingim, ngan ïathuh ïa phi, u dei U Jisu Khrist. U kwah ban don hapdeng jong ka dohnud jong ngi, hapdeng jong ka Eden kaba kynja mynsiem. Kata ka dei hapdeng jong ka dohnud jong ngi. Ai ba ym don hapdeng ka kali, ka ïing, ka spah, ka jingnang jingstad, ka niam, ka balang, ki briew, ki, mo, u lok ka lok, u samla ka samla, ka, mo, kiei kiei kiba ngi don. Ai kin ym don hapdeng. Nga kwah phin bret shabar kita. Ha ka dohnud jong phi, U Blei u kwah ba kan don beit u dieng jong ka jingim, uba long Jisu Khrist. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba haba nga hikai kane nga la ong ïa phi, sngap, ha ka dei kaba kham jylliew. Hangno phi don mynta? Da phi ong, ïoh phi ong, em, nga la long Khristan, nga la long Khristan. Da peit bha, phi long Khristan, la kha ne em ïa u briew ba hapoh jong phi? Ka dohnud jong phi ka la dei ne em ka Eden kaba kynja mynsiem? Hato phi don shisha ne em uta u briew ba rieh jong ka dohnud? Ïoh u khlem don, namar phin da ïap na kane ka pyrthei. Dei uta u briew ban im sha kiba bymjukut. Ka met jong phi ka dei kaba phi pyni bha shabar. Kane ka met kan pyut bad phin tep ïa ka sha ka khyndew, kan kylla dewmet. Hynrei uban leit sha bneng dei une u briew ba rieh jong ka dohnud. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa kane khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi, ba phin dup tip hangno phi don mynta ka sngi. Hato phi la da shakri shisha ïa U Blei? Ki lah ban tep don burom ïa ki briew ba ki itynnad shabar. Hynrei ha khmat jong U Blei ka dei ka jingïam kthang ba lada ki khlem kha pat, ba lada ka khlem don ka Eden hapoh ka dohnud jong ki, bad lada utu u briew ba hapoh, ngan ïathuh ïa phi, phi kynmaw ynda haba u Adam bad ka Im ki leh pop, ynda haba ki la, U Blei u la beh noh ïa ki, u weng noh ïa ka Eden. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ngi leit na kane ka pyrthei, U Blei u weng noh ïa kane kaba kynja mynsiem baroh, u rah noh sha bneng. Bad kan ym dei kaban ïap, kam don jingïadei bad kane kaba kynja doh, kaba leit sha khyndew, ka dei tang ka met ka jong ngi. Na kata ka daw nga kylli ïa phi mynta ka sngi, lyngba kane ka jinghikai, hangno phi don mynta? Hato phi don ne em ha ka Eden kaba U Blei u kwah ïa phi? Wat leh kyrkieh, ngan pyni biang ïa kane, namar ïa kane ka ktien ka dei kaba ngan da kren ïa phi, phin da ïoh jingmyntoi bha mynta ka sngi. Bad kane ka dei kaba ktah ïa ka dohnud jong nga, kane ka ktah ïa, mo, nga ngeit kan ktah ïa phi ruh. Phi i, ngan pule biang, namar ngan ai ka point kaba nyngkong kaba nga kren ka dei, hato ngi don ne em ha Eden? Bad kaba ar kaba ngan kren mynta ka sngi ka dei, ha kano ka position phi don mynta? Hangno phi don mynta? Ha kaba kum kaei ka jaka kaba phi ïeng mynta? Phi i, da phi pule bha, ngan pule biang sa shisien ïa kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3, dkhot ba 8. Da pule bha ïa kane. Da phi pule bha ïa kane ka lynnong kaba 3 jong kitab Genesis, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, ka dei kaba khraw haduh katta. Sngap, ngan pule biang. Te ki la ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai uba U Blei ba u da wan ïaid ha ka kper ha ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la ïa buhrieh ïa lade na khmat U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam, u la ong ha u, me don shaei? U ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper, nga te nga la sheptieng, naba nga la lyngkhuid bad nga la buhrieh ïa lade. Phi i, sngap bha ïa kane ka ktien. Kane kan myntoi ïa phi mynta ka sngi. Nga la dep kren ba U Blei haba u wan wad ïa u Adam, U wad ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem bad ha Eden. Bad mynta kane ka point jong nga kaba nga kren ka dei, ha kano ka position phi don haba U Blei u wan wad? Peit ba ngin ïa peit nangne. Ynda U Blei u wan wad ïa u Adam, u wan wad ha ka jaka kaba U Blei u kwah ïa u ban don. Sngap bha ïa kane. Ngan pule ïa phi, sngap bha. Ngan pule na ka dkhot kaba 10. To ngin ïa pule. U Adam te u la ong, nga ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper. Nga te nga la sheptieng naba nga la lyngkhuid bad nga la buhrieh ïa lade. Sngap bha. Phi, lada phin pule bha nangne na kane ka ktien ka jong U Blei, phin lap ha kane ka ktien ka jong U Trai ïa kawei ka ktien kaba ha ka Baibl ka khlem da kren bha. Tang ngan pule biang ïa phi kane ka dkhot kaba 8. U ong kumne. Te ki la ïohsngew ka jingsawa U Trai U Blei u da wan ïaid ha ka kper ka jingpyngngad ka sngi. U Adam, da sngap bha ïa itai ki ktien ba nga kwah ba kan da rung ha ka dohnud jong phi. U Adam bad ka tnga jong u ki la ïa buhrieh ïa lade na khmat U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Da phi pule da ka ktien Khasi, lada da ka ktien Khasi, kam da shai, kam da don kaba khia hangta. Hynrei pat peit bha balei U Blei u khlem lap ïa u Adam haba u wan wad. Dei balei u leh kumne? Peit, ka Baibl ka ong kumne, ka ktien English ka ong, Adam and Eve, sngap bha, they hid themselves from the presence of the Lord in the middle of the trees. Ngan pule ma nga ïa kine ki ktien kumba ka long. U Adam bad ka tnga jong u ki la ïa buhrieh ïa lade na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, na ka presence ka jong U Blei. Bad ki rieh ïa lade hapdeng jong ki dieng jong ka kper. Phi, ïa kata nga kwah ngan kren bha ha kane ka por. Ki buhrieh ïa lade lane ong noh kiwei ki kyntien, ynda hadien ba ki la bam ïa utu u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, ki la mih sha kaba kynja pyrthei. Ki la ïohi ïa lade ba ki lyngkhuid, ka mind jong ki ka la long kynja doh, ka jingïohi ka la long kynja doh. Ki la phet noh na kaba kynja mynsiem, kawei kaba ki ong hi ma ki. Ong u Adam bad ka tnga jong u, ka ong, ngi la ïa buhrieh ïa lade na ka presence ka jong me, A Blei, na ka jingdon ryngkat ka jong me, A Blei jong nga. Phi, dei hangta nga kwah ngan ong ïa phi, da phi pule ka Baibl Khasi ka ju ong na khmat jong me, phim da sngewthuh, hynrei da phi pule da ka King James Version, da kane ka Baibl kaba long original, ka ong, they hid themselves. They hid themselves from the presence of the Lord. Mo, ki la buhrieh ïa lade na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Kaba mut man la ka sngi, baroh shi sngi, baroh shi jingim, u Adam bad ka Im ki don beit ha ka presence ka jong U Blei. Oh, kata ka dei kaba nga sngew bynnud, kata ka dei kaba nga sngew lehnohei, kata ka dei kaba nga sngewsih ha kaba nga pyrkhat ba u Adam bad ka Im kim tip ei ei ruh em, kim tip jingkhuslai, kim tip jingtieng. Namar ki don beit ha ka presence ka jong U Blei. Lehse ei nga buh da kata ka ktien, namar ka ktien Khasi ngi shu ong ka khmat jong U Blei, ngi shu ong ka jing, mo, ngi shu ong U Blei u don ryngkat, hynrei nga kwah ngan buh da ka ktien kaba khia bha mynta ka sngi, kata ka dei ba u Adam u ong, ngi buhrieh ïa lade na ka presence ka jong me, na ka jingdon ryngkat ka jong me, A Blei. Da me wan ïaid ma me ngi ïohsngew ïa ka presence ka jong me. Kata ka dei kaba khraw palat. Kata ka dei kaba nga lah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka dei kaba maïan kata ka ktien. U Adam u ïohsngew te. Da pyrkhat bha ïa kata ka ktien. Ba u ïohsngew ïa U Blei. Um ïohsngew ïa kawei pat. U ong nga ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai U Blei. Ïohsngew kumno? U ïohsngew ka don ka presence jong U Blei bad u phet nangta. Phi, haduh mynta ka sngi don shibun bah ki briew wat kiba la ong ngi la kynja mynsiem. Wat kiba ong ngi la aiti, wat kiba ong nga la kren ktien ka jong U Blei, kiba la nang ban rwai, kiba la nang ban duwai thylliej. Hynrei ïa kata baroh khoit phi khlem don shuh ha ka jaka, ka position kaba U Blei u kwah. Namar lada phi don ha ka jaka ba ka presence jong U Blei kam don. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un rah biang ïa phi sha kane ka presence, ba phin ym buhrieh ïa lade na ka presence ka jong U Blei. Ba haba phi ïohsngew ïa ka presence jong U Blei, ba mynta phim ïohsngew shuh, phi la don shabar na ka presence jong U Blei. Don shibun bah ki briew mynta ki don shabar na ka presence jong U Blei. Ngi long jingïaseng shabar na ka presence jong U Blei. Ngi kren ktien ka jong U Blei shabar na ka presence jong U Blei. Ngi rwai shabar na ka presence jong U Blei. Ngi shong komiti shabar na ka presence jong U Blei. Ngi ïasyllok briew shabar na ka presence jong U Blei. Ngi duwai ha ïing shabar na ka presence jong U Blei. Ngi duwai marwei shabar na ka presence jong U Blei. Balei? Namar ngi khlem ïoh rung sha kata ka jingdon ryngkat kaba khraw ka jong U Blei. Bad man la ka sngi u Adam u ïoh mad ïa ka presence jong U Blei, hynrei ha kane ka sngi haba u bam ïa ka jingtip jong u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, u mih na ka presence ka jong U Blei. Sngewsih ban ong ïa phi, ba dei u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew uba pynmih noh ïa u Adam bad ka Im na ka presence jong U Blei. Ngan kren ïa kata mynta ka sngi. Nga ngeit ngan kren khyndiat khnang ba phin shai. Haduh mynta ngi mih noh na ka presence jong U Blei ha ki jingïaseng jong ngi. Dei ba ngi wanrah palat ïa kaei kaei kaba long na ka jingtip ïa une u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Tip ïa ei? La phi pule bha ïa une u dieng, ki dei ki tip ïa kaba kynja pyrthei. Hadien ba ki bam ïa une ki sa tip ïa ka jinglyngkhuid. Hadien ba ki bam ïa une ki sa tip ïa katai kaba sniew. Bad U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi mynta ba ngin ym bam na une. U Blei u kwah ba ngin bam ha khmat jong U Blei, ha ka presence jong U Blei. Tang ïa kaei kaei kaba U Blei u shah, ba kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Phim ïohi mynta ngi wanrah ïa ki jinghikai na ki pulpit, ngi wanrah ïa ki jinghikai na ki jaka ïeng jong ngi ba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi wanrah palat ïa kane na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, kaba mut na ka pyrthei. Ngi wanrah na ka pyrthei bad ngi pynrung hapoh ka ïing ka jong U Blei. Bad na ngi wanrah na ka pyrthei, ngan ïathuh ïa phi, ha ka jaka ba kan pynim ka wanrah ïa ka jingïap. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, lada phi shong, sngap, ngan pyni ïa phi. Lada phi bam na u dieng jong ka jingtip, jong ka jingtip ïa kane ka, phi, the tree of knowledge. Ka Bible ka kren tang kumta, the tree of knowledge, u dieng jong ka jingtip. Ba phim ïohi mynta ba ki briew ki da sngew sarong haba ki tip. Ba kin batai ïa ka bneng, ïa ka khyndew, ïa ka theology, ïa kiba bun bah kiei kiei ngi batai. Bad ngi da sngew sarong ïa kata. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tip ïa kiei kiei tang hapoh ka presence ka jong U Blei. Adam, ngam kwah ïa me men leit mih ba men bam ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Namar shabar nangta, lada me leh ïa kata men mih shabar. Bad nangta men duh ïa ka presence ka jong nga. Bad mynta ka sngi kham bun na ki jingshakri, kham bun na ki briew individually, lane kiba ngeit shimet shimet ruh, ngi don ha ka jaka kaba ngi miss ïa ka presence ka jong U Blei. Balei phi ïoh thiah jingïaseng? Uei ba lah ban thiah hapdeng ka presence jong U Blei? Balei phi ïoh thiah ba phi pule Bible? Ka daw ka dei ba phim don ha ka presence jong U Blei. Balei phi ngiah ban leit jingïaseng? Dei namar phi rung ha jingïaseng phim ïohsngew ïa ka presence ka jong U Blei. Na kata ka daw lada phi pule ka Salm kaba 105, ka dkhot kaba 4, u David u duwai ha khmat jong U Blei, u ong, wad ïa U Trai ha la ka sngi, wad ïa ka presence jong U Blei, u ong kumta, seek his presence daily. Wat la shu, nga pyndonkam ktien English namar phim da sngewthuh ba ka ktien Khasi ka ong, wad ïa U Trai, wad ïa ka khmat jong u ha la ka sngi. Lada phi ong wad ïa ka khmat, ka mut wad ïa ka khmat U Blei, hynrei ka ktien English ka ong seeks his presence daily. Wad ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Ym dei ba ong shu ong kum ong ki briew ni, nga kumne ruh nga, U Blei u don ryngkat bad nga, nga long katne ruh dei U Blei u don ryngkat. Wat shu ong kumta. Kata kam dei kaba nga kren ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Kynmaw ba nga kren ïa ka presence jong U Blei ka dei kaba u Adam u da ïohsngew. Nga kwah ngan ong phi, phi da ïohsngew ne em ha ka por ba phi duwai? Phi da ïohsngew ne em haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha jingïaseng? Haba phi ïa rwai, phi ïa mane ïa U Trai, ka da don ne em kata ka presence jong U Blei kaba hiar? Ïa kata kein nga kwah ngan ong ïa phi, hangno phi don mynta, ha ka position kaba kumno phi ïeng ban shakri Blei? Namar U Blei u wan wad ïa u Adam ha ka presence ka jong U Blei. Bad ha ka presence ka jong U Blei u Adam u shong baroh baroh shi sngi. Hynrei naduh ba u bam ïa ka jingtip, ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, u mih na ka presence bad u rung sha kaba kynja doh bad u sa tip ba u lyngkhuid. Kata ka dei kaba sniew tam mynta. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie ki khmat jong phi lyngba kane ka jinghikai ba phin ïoh. Phim kynmaw wat ïa kane ruh, phi lap ba tang ngan da pule phi kum ka nuksa ba phin dup shai. Da phi pule na ka kitab Exodus, phin lap na ka lynnong kaba 33. Ïa u Moses, u Moses u dei u briew ba sngewthuh tam ïa kane. Moses, u David, ki dei kiba sngewthuh bha ïa kane. Hynrei to ngan pule ïa u Moses. Da phi pule ïa u Moses, u dei u, shuwa ha kane ka lynnong kaba 33, U Blei u khot ïa u Moses ba un rung ha ka tabernacle ka jong U Blei. Lada ngan kren khyndiat ïa ka presence jong U Blei. Ynda u leit jingïaseng u Moses, ngan buh kumta, nga sngewtynnat ïa kane. Tang ngin ïa pule khyndiat na ka lynnong kaba 33 dkhot ba 7, lehse nga lap ban kren khyndiat. U Moses u ju rah noh ïa ka tabernacle, u da pynïeng ka shabar jong ka jaka shong dara. Bad u la khot ïa ka tabernacle, ïa ka tabernacle ka jingïaseng. Ka la jia ba uno uno ruh ba wad ïa U Trai u mih shabar jong kata ka tabernacle ka jingïaseng kaba don shabar ka jaka shong dara. Ka la jia mynba u Moses u la leit rung ha ka tabernacle ba baroh uta u paidbah u la ïakhih buk bad ki la ïaieng ruh, uwei uwei baroh ha la ka jong ka ïing jaiñ, jingkhang jong ka ïing jaiñ, bad ki la ïakhmih ïa u Moses haduh ba u la leit hapoh kata ka tabernacle. Tangba u Moses u la leit psut ha kata ka tabernacle, u rishot lyoh u la hiar. Ba u la ïeng ha ka jingkhang kata ka tabernacle, bad U Trai u la kren ïa u Moses. Bad uta u paidbah baroh u la ïohi u rishot lyoh ba u ïeng ha ka jingkhang ka tabernacle, bad uta u paidbah ki la ïakhih buk bad ki la ïamane uwei pa uwei keiñ ha ka jingkhang ha la ka ïing jaiñ. U Trai u la ïakren markhmat bad u Moses kum u briew u ïakren bad la u lok. Te u la leit phai pat noh na kata ka jaka dara, hynrei u shakri jong u, u Joshua u khun u Nun u samla, um shym kynriah shuh na kata ka tabernacle. Kane ka dei ka kren shaphang ka rukom leit jingïaseng ka jong u Moses. Nga sngew lehraiñ ba ngi leit jingïaseng ba ngi rah ka kali, ngi khlem rah ka presence jong U Blei. Ngi leit jingïaseng ba ngi rah ïa kiba nabar na ka pyrthei, ngi khlem rah ïa ka presence jong U Blei. Leit jingïaseng u Moses, baroh khoit ka shnong ka ïeng joit bad baroh ki ïeng, ki ïohi ba u rung, balei ki ïeng? Namar ki ïohi ynda rung u Moses u lyoh jong ka burom na bneng u hiar bad ka presence jong U Blei ka shong dap hapoh kata ka tabernacle. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba nga lah ngan ong U Blei wad ïa kaba kum kata. Ai ba ma nga bad ma phi, haba ngi rwai, haba ngi leit jingïaseng ma ngi, haba ngi kren, haba ngi duwai, haba ngi rwai ma ngi, shisien rwai ki briew kin ïohsngew ba u lyoh jong ka burom u hiar bad ba ka presence jong U Blei ka da shlei ïa kata ka jaka. Bad nga kren ïa kane, ngan ïathuh ïa phi, ynda haba u Moses u mih na ka presence jong U Blei kaba u ïakren bad U Blei markhmat, ynda u mih u Joshua u samla briew, uwei na ki samla kiba ïeit ïa ka presence jong U Blei. Nga lap ki khynnah samla mynta ki ïeit ïa ka, mo, ban celebrate ïa ka Christmas. Ngam beiñ ïa kata, ngin celebrate. Tangba wat leit kmen ha ki decorations, wat leit kren ha u Christmas cake, wat leit kren ha ki carol, wat leit kren ha ki, wat leit kmen ha kita. Ai kin mih ki briew kiba kum u Joshua u khynnah samla uba ïeit ïa ka presence U Blei. Hadien ba u Moses u mih, u rung jlang to hapoh, u shong to hapoh, balei? U enjoy ïa ka presence ka jong U Blei. Bad phi, ynda ba u Moses u mih nangne, u duwai ha khmat jong U Blei ïa kane ka ktien. Sngap, ngan pule. Khnang ban ym slem, ngan pule na ka lynnong kaba 33, na ka dkhot kaba 14. U ong kumne, u Moses u ong ïa U Blei, u ong. U la ong ka khmat, U Blei u ong ïa u Moses, map ïa nga, U Blei u ong ïa u Moses, u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, bad ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Sngap, U Blei u ong ïa u Moses, u ong, ka presence jong nga, ka jingdon ryngkat jong nga kan leit lem bad me. Nai ong shuh ka khmat, ong ka jingdon ryngkat jong U Blei kaba im kan long ryngkat bad u Moses, bad ngan ai ka jingjahthait. Phi tip, ynda phi shong ha ka presence jong U Blei, phi shong ha ka jingjahthait. Na kata ka daw u Adam bad ka Im ki shongthait beit ha Eden, ki don ha ka presence jong U Blei. Dei na kata ka daw ngi duh noh ïa kane mynta. U Blei u ai biang ïa ngi ka jingshisha ba ngin ïoh jahthait ha ka dohnud jong ngi, ba ngin ïoh rung sha ka presence jong U Blei. Phin ïohi mynta bun kiba ngeit, kiba shakri ïa U Blei, kiba ong ba ni ngam sngewthuh, ngam sngewthaw balei kane ka jinglong mynsiem jong nga nangta shu ïaleh, shu ïaksaid, shu ïakhun, shu jynjar, shu khuslai, shu mih jingeh, shu mih kaei, balei? Dei namar ba ngi weng noh ïa lade, ngi khlem don ha ka jaka kaba U Blei u kwah. Ka mut ka position jong ngi ka don sha ka jaka kaba bakla, ngi khlem don ha ka presence jong U Blei. Bad ngan pyni ïa phi, ynda u la dep ong, U Blei u ong, ka jingdon ryngkat jong nga kan long bad me Moses, bad ngan ai ka jingshongthait ïa me. Ynda kumta u la ong, lada ka jingdon ryngkat jong me kam leit lem bad ngi, wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Ngan ym mih nangne, ngan ym leit. Nga duwai mynta ka sngi ba to ngin ym leit jingïaseng tang para ma ngi. Ban shu ong ngi la ïa bun, ngi la ïa bun. Hynrei da phi leit ïa kata ka jingïaseng ka shu long tang kaei kaei ka rukom leh. Bad ym shym don lyoh burom, ym shym don ka presence jong U Blei hangta. Kiba mih hangta ka dei bynta lypa tlang bun sa ka khriat, bad nga kwah ngan ong ïa phi, kiba mih hangta dei kiba khynñiuh khriat suda bad met bad mynsiem. Nga duwai mynta ka sngi ba ai ba ngin ym long kumta ban shakri ïa U Blei. U Blei u wan wad ïa u Adam bad kaba nga sngewsih palat hangne ka dei u khlem lap ha ka jaka ba ka presence ka jong U Blei ka don. U ïohi, u wad ïa u Adam bad u khlem shem shuh. Bad u Adam u da rieh ïa na ïa U Blei. Ba u rieh ïa lade na ka presence ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pynkut ïa kane ka jingkren jong nga hangne. Ngin sa bteng biang ïa kane khyndiat namar kane ka position kaba nga kren ha ka presence ka jong U Blei ka dei kaba donkam palat bad ngan ïai bteng ïa kane ha ki voice kiba 171 ei ei. Bad nga kwah ba phin ym duh, nga kwah ba phin duwai mynta ka sngi ban ong Trai, ha kano ka jaka ngi don, ngi don ne em ha ka Eden? Ngi don ne em ha ka jaka ba ka presence jong U Blei ka don? Bad kata ka dei kaba U Blei u kylli, shano Adam me don? Bad nga ai kyrteng ïa ka jingkren, shano phi don mynta, kaba U Blei u kylli ïa nga bad ïa phi. Bad ha kane ka por nga kwah ngan duwai, ngan ainguh ïa U Trai. Ko Trai, kane ka por katno ka dohnud jong nga ka kmen, katno ka dohnud jong nga ka sngewkmen ban ïohi kein Trai Blei ba ki briew shibun ki ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai. Hooid Trai, nga la ïalam sha kaba kham kynja mynsiem ïa kiba me la pynpaw kein Trai da u Mynsiem jong me. Ba nga duwai, A Blei, ba kine ki briew kiba ïohsngew ba kin ym hun ban don ha ka jaka kaba bakla, hynrei ba kin don ha ka jaka ba ka presence jong me ka don. Trai ba ïeit, nga duwai pynlong ka dohnud jong ki ka Eden. Bad ai ko Pa ba u briew ba kynja mynsiem un da kha ha ka dohnud jong ki. Ba hangta kein Trai ngin ym wad ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, hynrei ngin bam na u dieng jong ka jingim. Ba ngin ithuh tang ïa me, A Blei, ba ngin ïeit tang ïa me kein Trai. Blei, nga duwai kine ki briew kiba ïohsngew, ai ba kin dei ki briew kiba don ha ka jaka jong ka presence ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi.